Haleluya. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Nga sngewkmen. Pyndap ïa nga da ka jingkmen jong U Trai. Nga ainguh ïa U Blei. Nga sngewnguh ïa ka jingbha jong U Blei. Nga ïoh ïa ka kabu ban wan hapdeng jong phi baroh ki khun kiba ïeit kiba siewspah ki jong U Blei, kiba thrang bad kiba sliang ban sngap ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Trai. Uwei pa uwei baroh nga ai khublei ïeit ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba im, kaba don bor jong U Trai jong ngi, ba u long U Jisu Khrist. Kane ka por ba ngin sngap ïa ka khubor ka jong U Trai, ba ngin shahshkor ïa ka sur ka jong U Trai. Ka bynta ha kane ka por ba ngan sam hapdeng jong phi ïa kaba U Trai pynkhih hapoh jong nga. Kata ka long ba ngin ïit ïa lade, ba ngin peit ïa lade, ba ngin ïohi U Jisu u shah shitom na bynta jong nga, u shah shitom na bynta jong phi, u shah shitom na ka bynta ka jong ngi. Ngi ïohi ne em ïa lade ba U Jisu u leh ïa ngi, u leh bha ïa ngi, ba U Jisu u ïeit ïa nga haduh katta katta, u ïeit ïa phi haduh katta katta, haduh u ai noh la ka jong ka jingim na ka bynta jong nga, na ka bynta ka jong phi. Ka daw kaba u ïeit, ka daw kaba u theh lut ka jingïeit ïa nga ïa phi. Kane ka por ba mynta ba ngin pyrkhat, ba ngin puson ïa lade, ba ngin ïohi ïa la ka jong ka jingim. Kumba ïohi uwei u dakaid uba don na ka liang ka mon ka jong U Trai halor ka diengphna. Sngap ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Gospel jong u Lukas. Gospel jong u Lukas, 23 lynnong, dkhot kaba 41. Sngap ngan pule ktien ka ong kumne. Ma ngi shisha da kaba hok ruh, namar ngi ïoh diang ïa kaba dei na kiei kiei ruh ïa kaba ngi la leh. Hynrei une um shym leh ei ei ruh em ka bym dei. Uwei u briew u dakaid ba pawnam ba la bna, u nongleh kam sniew. Bad u don halor ka diengphna na ka mon ka jong U Trai. U ïohi ïa lade ba u la leh ki ryngkang, u la leh pop, u la leh kam basniew, u la leh ki jingthala jong ka pyrthei. U ïohi ïa lade. Shisha u dei hok ban shah shitom ka daw ba u la leh ïa ka basniew. U ïohi ba U Jisu u long uba bha. U ïohi ba U Jisu u long uba khuid. U ïohi ba une U Jisu u long uba lui lui. U bym don, u bym shym don kano kano ka jingduna. Ba u shah shitom halor ka diengphna. Na ka bynta jong no. Na ka bynta jong no u shah. U shah na ka bynta jong nga. U shah na ka bynta ka jong phi. Ka daw ba U Jisu u shah ban kit, ban bah ïa ki pop jong nga jong phi ha ka tyrpeng ka jong u. Nga pynkynmaw khyndiat. U Jisu u wan sha kane ka sla khyndew pyrthei. U wan da ka jinglong briew. Ka daw u wan na ka bynta jong nga. Kem ïa U Jisu, la sympat ïa U Jisu, la shoh beiñ ïa U Jisu, bad la pyrthew beiñ ïa U Jisu, la pynphong pynsngiat shiah ïa U Jisu. Nga pynkynmaw ïa phi kine. Phi ïohi hi, phi pule ka Baibl, phi lap ïa kine. Ki la sakhi lamler ïa U Jisu. Ki sakhi lamler ïa U Jisu. Ki sympat beiñ ïa ka met ka jong U Trai. Ki bishar ïa U Jisu. Phi ïohi ne em? La pynkhih win ïa u paidbah. Ki kwah ïa u Barabas bad ban salarphna noh ïa U Jisu. Baroh ngi sngewthuh ïa kane. Baroh ngi tip ïa kane. Baroh ngi ïohi ïa kane. Paidbah u la khih win. Ki la pyrta ban pyllait ïa u Barabas bad ïa U Jisu ban salarphna. Ki la aiti ïa U Jisu. U Jisu u bah ïa ka diengphna kaba khia ha ka tyrpeng ka jong u. U aiti lade. U aiti lade. Ki prek kiba la sah ha ki kti ki jong U Trai. Ki prek kiba la ngam ha ki sla kjat ki jong U Trai. Kata U Blei u don da ka dohnud kaba dap da ka jingïeit. U ong ha U Kpa, map ïa ki. Kim tip te ïa kaei kaba ki la leh. Kane kaba U Jisu u ïeit haduh katta katta ïa nga, ïa phi, ko ki hynmen ki para kiba ïeit ki jong nga ha U Jisu. Ngi ïohi ne em ïa lade ba U Jisu u shah na ka bynta jong nga jong phi? Phi ïohi ne em ïa lade ba U Jisu u shah na ka bynta ka jong phi? Uwei u dakaid halor diengphna, na ka mon u ong, ka dei hok ïa nga ban shah shitom. Ka dei hok ïa nga ban shah pynïap. Ka dei hok ïa nga ban sah ha kane ka diengphna. Namar nga la leh pop. Ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi. Phi ïohi ne em ki pop ba phi la leh? Phi ïohi ne em ka jingim jong phi ba phi pynsngewsih ïa U Blei? Phi ïohi ne em ki kam ki jong phi, ki kam bymhok ki jong phi? Phi ïohi ne em ka jingduna ki jong phi? Phi ïohi ne em ba ka jingim jong phi bunsien phim kohnguh ïa U Blei? Phi ïohi ne em ïa lade bunsien phim leh ïa ka mon ka jong U Blei? Phi ïohi ne bunsien ngi ki briew ngi pynmong ïa U Blei? Isaïah nongïathuhlypa u ong, la pynmong ïa une namar ka jingleh bymhok jong ngi. La pynlwet ïa u. La pynmong ïa une namar ka jingryngkang jong ngi. La pynlwet ïa u namar ka jingleh bymhok jong nga ka jong phi. Shisha u la bah ka jingkhuslai jong ngi. U la kit ka jingsngewsih jong ngi. Phi ïohi ne em ïa lade ba u shah na ka bynta jong phi? Phi ïohi ne em ïa lade u kit kane kaba khia ha ka tyrpeng jong u na ka bynta ka jong nga jong phi? Kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, la don na pdeng jong phi kim pat ngeit ïa U Jisu, phim pat pdiang ïa U Jisu, phim pat ngeit ïa U Jisu, phim pat pdiang ïa U Jisu. Nga ong ïa phi, peit U Jisu wan ban shah halor diengphna. Kane ka dei ka jingkñia kaba shisien. Kane ka dei ka jingkñia kaba shisien na bynta ki pop jong nga, bynta ki pop jong phi. Mynta ka long ka jingkñia da ki blang kan ym shah shuh. Ka jingkñia da ki syiar kan ym shah shuh. Da kano kano ka jingkñia kan ym long shuh. Lait tang da ka jingkñia kaba shisien kaba U Jisu la aiti lade kum u khun u langbrot halor ka diengphna. Tang da kane hi ka lad ïa phi phin ïoh lait na ka pop. Ym don lynti ïa phi phin lait na ka pop. Ym don lad ïa phi ba phin lait na ka pop. Ym don kabu ïa phi da kawei pat ka lynti phin lait na ka pop. Ym don mano mano uba lah ban pynkhuid ïa phi na ka pop. Ym don mano mano uba lah ban map ïa ki pop jong phi. Lait tang une keiñ ïa kaba U Jisu uba la aiti kum u khun langbrot halor ka diengphna. Lait tang da ka jingïap ka jong U Jisu halor ka diengphna. Lait tang da ka jingkñia ka jong U Jisu kaba shisien halor ka diengphna. Lait tang da ka jingmap jong U Jisu. Lait tang na U Jisu phin ïoh ka jingmap. Kane ka jingaiti jong U Jisu ïa ka met jong u halor diengphna kum ka jingkñia kaba im ha khmat ka jong U Kpa ba un map ïa ki pop jong nga, un map ïa ki pop jong phi. Tang da kane ka lad ïa phi, tang da kane ka lynti ïa ngi, tang da kane ka kabu ïa ngi ngin ïoh lait na ka pop. Nga kwah ban ong ïa phi, phi kwah ne em ban ïoh lait na ka pop? Nga kwah ban ong ïa phi, phi kwah ne em ban ïoh sait, ïoh pynkhuid na ki pop jong phi? Lada phi ha kane ka por mynta phi kwah ban lait na ka pop, phi kwah ban khuid na ka pop, nga ong ïa phi, pdiang ïa U Jisu. Ngeit ïa U Jisu. Pan map ki pop jong phi ha U Jisu. Ïasuk bad U Blei. Ïaid sha ba U Jisu ïalam ïa phi. Kohnguh ka jingïalam ka jong U Jisu. Ïeit ïa U Jisu. Shakri ïa U Jisu. Ym don blei shuh da uwei pat nalor une keiñ, U Jisu. U Jisu long Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew, U Trai jong ki met ki mynsiem jong phi. Ym don shuh mano mano dang lah ban kam trai ïa phi. Namar ym dei mano mano ba thaw ïa phi, dei U Jisu ba thaw ïa phi. Dei te ka daw U Trai jong ka jingim jong phi u long U Jisu Khrist. U long U Jisu. Ïeit ïa U Jisu. Bad nga pynkynmaw ïa phi sa shisien, kynmaw, U U Jisu u dep shah shitom na bynta jong nga jong phi halor ka diengphna. Ngi, kaei kaba ngi shah shitom na bynta jong U Blei? Kylli ïa lade. Kylli ïa lade, u ong. U ong, nga la ai la ka jong nga jingim na bynta jong phi. Phi aïu phi ai ïa nga? U dep ai ïa lade na bynta ka jong ngi. Ngi, kaei kaba ngi ai ïa U Blei? Kylli ïa lade, peit ïa lade. Phi ïohi ne em ïa lade ba U Jisu u shah na ka bynta jong phi? Bad phi ïohi ne em ïa lade, phi, kaei ba phi leh na bynta jong U Blei? Nga kyntu ïa phi, nga ïawer ïa phi. Shah shitom na bynta U Trai. Shah shitom na bynta jong U Jisu. Ha kane ka pyrthei kaba ngi im, ha kane ka sla khyndew kaba ngi don, to ngin shah shitom lem bad U Khrist shibit por, bad ngin ïoh long lem bad u junom la junom ha ka hima jong u. U Blei u ban kyrkhu kane ka jingïasyllok kaba lyngkot na bynta ka burom jong u. Amen. Amen.